Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Dr. Lichumo T. More, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Ki nongrep synsar na ka thaiñ Mynriang kaba hap hapoh ka Mawryngkneng C&RD Block ki la kyrpad ïa ka sorkar ban thied lut ïa u synsar na ki nongrep, hynrei ym ban shu thied tang 800 kilo tang na uwei pa uwei nongrep, namar ba kane ka buh jingeh ïa ki nongrep ban pynïaid ïew ïa u synsar uba tam uba ka sorkar kam treh ban thied. Kane ka rukom leh jong ka sorkar ka la pyndiaw mynsiem ïa ki nongrep namar ba ïa u synsar uba tam shaei pat kin leit die. Shuwa kane ka kynhun ki nongrep na ka thaiñ Mynriang ki la pynsngew sha ka ophis jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ha ka 6 tarik u Rymphang 2025 da ka jingkyrpad ban shim khia lem ïa ka jingeh jong ki nongrep namar ka jinghiar dor jong u synsar. Bad na ka ophis jong ka Deputy Commissioner ha ka 10 tarik u Rymphang 2025 ka la bthah ïa ki nongrep synsar ban ïakynduh ïa ki ophisar jong ka tnat ka rep ka riang. Ha u kyrwoh ba la phah da u Bah J J Lyngkhoi bad kiwei kiwei ki para nongrep na ka thaiñ Mynriang ryngkat ki dur ki la ïakynduh ïa u Horticulture Development Officer jong ka Mawryngkneng C&RD Block, u Bah David Lyngdoh. U la ong ba une u ophisar u la batai ba ka sorkar ka la pynkhreh ïa ki artylli ki jaka thied synsar na ka bynta ki nongrep synsar hapoh ka Mawryngkneng C&RD Block, kata hapoh Polaher bad ha Puriang. Bad ka sorkar ka la buh dor ban thied 55 tyngka 1 kilo khlem ot kilo. Na ka liang jong ki nongrep synsar ki la pyntip ruh ba kin sa leit ban ïakynduh ruh ïa ka Myntri jong ka sorkar jylla kaba khmih ïa ka rep ka riang ban ïakren halor ka dor ka mur kaba ktah haduh katta katta ïa ki nongrep synsar. Shuh shuh ki nongrep ki la ïoh lad ruh ban pynsngew ïa kane ka jingeh ha ka Block Development Officer jong ka Mawryngkneng C&RD Block, ka Richa Kulkarni, kaba la kular ban tuklar lem halor kane ka kam. Kumba na ka liang jong ngi, ngi la ïoh ban buh shithi ha DC ha ka 6 tarik Feb 2025. Bad ngi la ïoh ruh ka jubab na DC ha ka 10 tarik bnai Feb 2025 halor kane ka jinghiar dor palat u synsar. Bad na ka liang DC i la bthah ïa ngi ba ngin ïakynduh ïa ki officer hapoh block. Te mynne ngi la ïoh ban leit hapoh block ban ïakynduh i David Nonglait, i ba dei i Horticultural Development Officer jong ka block Mawryngkneng. Bad ka jingïakren bad i, i la batai ïa ngi shibun kiei kiei bad i la ïathuh ïa ngi ba na ka liang ka sorkar na ka bynta ka block Mawryngkneng la pynkhreh artylli ki jaka ban thied synsar, kata hangtei hapoh Pamlihir bad hapoh Puriang. Bad na ka liang ka sorkar kan thied ha ka dor 55 tyngka 1 kilo. Bad la batai ruh ba ki nongrep ki lah ban wan buh ïa u synsar ha kine ki artylli ki jaka. Bad i la batai ruh ba na ka bynta ki nongrep ki hap ban pynbiang ïa ka passbook lane ki bank account, namar ïa kane ka pisa na ka liang ka sorkar kam lah ban ai by cash lane da ka cash, hynrei kan phah, kan transfer lyngba ki bank account jong ki nongrep. Te na ka liang jong ngi ngi la ïakren ba lada ka long kumta kan shem jingeh ïa ki nongrep kiba bun, namar kiba bun ki nongrep ha shnong jong ngi kim don ïa ki bank account lane kim don ki passbook hapoh ki bank ki jong ki. Te wat la katta na ka liang jong ngi ngi la pyrshang ban ïakren bad i, bad ma i ruh i la kular ba in sa thoh ïa kane ha ki bor ba halor ba kumno kin thaw lad na ka bynta ki nongrep. Bad ha kajuh ka por i la pyntip ba na ka liang ka sorkar ka lah ban shim tang 800 kilo uwei u nongrep. Te ïa kata ruh ngi la pynsngew ba ka don ka jingeh ïa ngi ki nongrep, namar ba bun ki nongrep ki don synsar kumba 2 ton, 2 ton shiteng lane hapoh 3 ton, lane kiba khyndiat eh ki don 1 ton ei ei. Te kita kiba sah mano pat ban shimti ïa kita kiba sah lada ka sorkar kan shim tang 800 kilo na uwei u nongrep. Te na ka liang jong ngi kum ki nongrep ngi appeal bad ngi kyntu ïa ka sorkar ba la ka long kaba lah kan sngewbha ban kyntiew biang ïa ka jingshim jong ka ïa u mar jong ngi. Namar tang 800 kilo ngi ki nongrep ngi sngew ban ong ba kiba bun ki mar iba sah hangno ngin leit buh, ne hangno ngin leit die. Namar kumba ngi kren mynne ba na ka liang ka sorkar ka dor, lada ka hap, katba hap ruh kan shim beit ha ka dor 55 shi kilo. Hooid, lada phai ka dor ngi sngew ba ka long jingmyntoi ïa ngi ki nongrep. Hynrei kaei kaba ngi shem jingeh ka long namar ba bun ki nongrep kim don ka bank account. Te wat la katta ruh ngin pyrshang ban pynshai pynsngewthuh ïa ki nongrep kin leh ïa kata. Bad ha kajuh ka por ruh ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ruh long kaba lah, ngi la ïakren mynne bad i sir, te ma i ruh ong ngin sa ïarap ïa kata ba kan pynbiang lane ba kan wan shaw ha ki shnong ki jong ngi kum ki nongrep. Namar hapoh Block Mawryngkneng kumba shu ong, don tang ar tylli ki shnong kiba kham ïarep synsar. Kata ka shnong jong ngi ka Mariang bad ka Nonghylli bad kiwei kiwei ki shnong kum ka Jaroid, Diengpasoh kiba dang tang malu mala, hynrei ba bun ka dei na Mariang bad Nonghylli. Te nga sngew ba kam pat da ban khia ïa ka block ka jong ngi ban leh ïa kata. Te ha kajuh ka por nga kyrpad ïa kiwei pat ki para nongrep synsar kiba don hapoh ka ri ka jong ngi, sngewbha ban leit ha la ki block lajong lajong ban ïoh ïa kane ka dor kaba na ka liang ka sorkar ka la buh. Te nga ngeit phi la sngewthuh kum ki para nongrep ba na ka liang jong ngi ruh ngin sa nang ïa bteng ïa kane. Ngin sa ïakynduh ruh ïa i minister ban ïakren kham bha haba dei ba kata, kumjuh ruh haba dei ba ka dor. Namar kumba long mynta ka hiar palat ka dor, ngi sngew ba ngi dang ïap kum ki nongrep. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.